Aingo yo blay si sinpat niyo ya kini kapor banya lumlang hagaban syakri yok try kanungot pedeng jungi giba so shot samtia ni igamba ka Bneng kala island hagajin kam so saan ti dan pedeng jungi giba la shot samtia ingin pelet jingmut agani kapor jong kajing le Khyndew naga ktien ke jong blay ka banang ayingi ya kajing kermen hagajing syakri ka bangi ngidan ni piang so baru na kabenta jong pi wei ki bedan lang hagani ke jing shakri nado ki hep ki beret ki thna komju ki samla kan thai bat shinrang ki long kme ki long kpa ki rangba ki pastor ki bedan kat lembat ngi hagani ke jing shakri jong kani ke janmet ni la poi shi ka bakut jong ni upnai nganang yo I ka wei ke jing bo status ba ila ong ba ngimlap ba skuthu ya kata ke jing mare step jong benai u bening kong jong nu snem u bamenta te lesi haki snem ki benang wan le ki nang kamare step shu banya ka ba lamare menta henry wat lakataru ni don ke jinget mengin shu IT ke jing penyat ka bor ke jong blame kan nungut apreng jongi ki ba dang song haki ying song wai sibla ban pet ide ki barakti ki bang song ying wai ngamut bangan sa pensio ba yo yeng ta ki ba song yeng la jong ta me lai ta marshiteng hi tik kitu ki ba song yeng la jong atrai pila song wai shi sien don ki bala shio be ke jakana do ki meirat ki barat te mon jumat ka ta song wai te ki biang hi gitaru ki long ki kenrat jong ka to ka jaka ka bala her pateng henrei ki don ru ki ba la yo e ki jaka ki puta la jong henrei shisien ka por ko mangi ngala julong ki nong song wai denem de na pedeng jong pi ki ba song wai hado menta pi don em kata ga jing kmi lenti ba ko wei ka sngi ngan se yo la ka jong ka yeng ya ko ngok clear denem de te wala da ikam im da biang e ru mo sia bla malu malaru ka don hi ka jing yaksat ha ka ni ka jing ya lenti jong ka ni ka kam ka bangi train bangin kin show kindiat kat bangi yo na ka jing pendap jo ka jing don kam bro ya ka ba ngin pelet jing mut ban thiet kindiat ijaka sinong rim ijaka bat ban sna ye yeng trap lai long tang saw la ne san kamra ru ngai skem ba ka don kum kata hai ki ba bon na ki ba don hai ki yeng shong wai kam long ka ba phla ban prakhat lupai ka ba kum kata la ni kam long ka ka ba sniu ru ban le ya kata ngin ai ngo yo blai ba ki jing kmi lenti ki jongi ki la ban long le ba ki jing ker khu ki jong u ka subject ka ba kwa ban ya slok ka ni ka por ka ba mentang an pe ka slide ka yeng jong briu bala pint mai how chris ka yeng jong briu bala Bathymmai how chris ngan puli na atli kini ki khod ngan pe ya ki khod aga gospel ke jong Matthias nada pidon ka bible haga kti ke jong pi pen pliet ikini ki atli ki khod pan pen song nong rim halor jong kata ka yeng jong briu bala Bathymmai how chris ke gospel ke jong Matthias ke nong ba arpusan ka khod ka balai pun riu ban na ke kitab jing pen pau ke nong ka ba arpu ar ka khod ka balai ki kintian ki ba ong kum ni on de kum ta us im on ong hakita shakamon jong u to one pi ya ki bala kirku jong pa jong a tu yo ya ka hima ya ka bala pen kre ken ya pi na mindang long ka perthai to one pi ya ki bala kirku jong pa jong a tu yo ya ka hima ya ka bala pen kre ken ya pi na mindang long ka perthai nang ta jing pen pau ka lenong ba al puar ka khot ka balai te ka jing tim baro ka nom long shu bat ka ta ka khat jong blai bat jong to khun lang brot kan long haka bat ki shakri jong u kin shakri ya u hadien ka jing bishar ka ba khat do ki ba nget kin besut shakata ka jing im ka ba bam ju kot
Ken mau bang hadian jong ke jing bishar ke khaddo bar ro kita ki bengen tin yo ban besut sakata ke jing im ka ba bam jukut ka ba long ka ying ka jonga bat ka ying ka jong phi nghiak sa ban yo ye ki ying ki ba kambiang ka jing im ka jongi kombang ong mene ki ba shong wai kim snow scam ha ba ki don ki ying ki jong ki ba ki shong wai ngi ngi kmi len ti bang yo ki ying la jong ka no ka por ki ying wai ki jongi kim long shingan ki try ying ka no ka por ki la ban be no yangi lani ki la ban ong mi no yangi kan ai por kat tu kat ni benai nai bat gitu ki badon la ki jong ki ying la jong pat ngi don la ka jong ka jing scam namar bangi lat na ka jing perkat ba yo don ban be no yangi hin rei ka ta ka dei tang na ka ben na ka jing im do ka jong ngi snow hun ngi so comment lada ngin yo ban shong no aka ying la jong ha ka perthai te kat no kan long ka ban kham snow bang shu na ka ben da ka jongi wei pi wei bangin yo ban shong ha ka ta ka ying ka ba bam chu kot ka ying ka bam dei shu ka ying wai kam dei shu ru ka ying la jong han dei ka ying bam chu kot ba ka tien ka jong blai ka kran ki kristan ki mudur ban im jiunam bat ublei ha Bneng bon sien Bneng jongi ngi perkhat ban dalayap ngin im jiunam ba ublei ha Bneng ngi pelet jingmut betang ya kata ka Bneng ka ban sawan ha kata ka bakut jong ka jing im ha gani ka jan mien ini pet Khyndew ka Bible ka batai shine lani ka ei ba ka Bible ka yathu yangi sap hang kata ka Bneng ka Bible ka batai shine shu ya kata da ka ba ka yathu yangi ba kan don kata ka bangi khot ka Bneng ka Bathymmai bat ka perthai ka Bathymmai ka bangingen im bat ublei jongi hang ta ro ki don ki khot ka tu ka ni na tien ki jong blai ka bangi la ban shem sapang ka jingkren ya kata ka Bneng ka Bathymmai bat ya kata ka perthai ka Bathymmai ha ka bangingen sa im lang bat ublei hang ta ta pen he ada ka flight show ini ki khot ha ka kitab Isaya kalau nong ka ban riu pusan ka khot ka Khyndew kalau nong ka ban riu pun riu ka khot ka ar puar nang ta ka city jong Petros ka ar kalau nong balai ka khot ba khat lai bat ka kitab jing pen pau kalau nong ka ar puai ka khot ka baning kong hado ka balai ning in yu i kini ki benta jo ka tien ka jong blai ki ya thu yangi lani ki batai shai shu yangi ba mdei ba kum ki banget bangin super khat bang ya kata ka Bneng hinrei ka don kata ka Bneng ka Bathymmai bat ka don kata ka perthai lani ka Khyndew ka Bathymmai ngin sepet shu nanta hakiwei pa ki khot ru banang kham siam phang ye kita hakiwei pa ka slide ngin yu ni ba on sapin thamai ya kata ka jingtao ka bangi on ka physical creation bat ya kita ki met lani ki bangi on gini met Bathymmai bala pen mi pat bat bakin don hang ta kini ki khot Bible dari pidon Bible ngini puli haga city wall sikinong Romeไปกันเล่นนองกับบ่าพระกับขอดกับบ่าคัดขึ้นได้ฮัดโดกับบ่าอาร์ฟเวยนางตานิงกองเทสลานีกับเล่นนองบ่าซาวขอดบ่าคัดไลดูคัดพระนิงกองโครินคัดซันอาร์พาวดูอาร์พุซาวไลพุซันดูซันพุซาวอาร์โครินซันอีเวยฮัดโดซาวฟิลิปปีไลอาร์พเวยเงินไปกัดดูกันนี่กีนี่กิดขอดเงินไปมันตาฮักกิดขอดกับเล่นนองกับชิติสกินองโรมกับเล่นนองบ่าพระกับขอดบ่าคัดขึ้นได้ดูบ่าอาร์พเวย Kentian kiba ong kumni. Namar kata ka jing kmi kermen kemang, ka jong ka jing tau, ka kmi lenti hir, ya ka ni ka jing pen pau, ya ki kun ublay, namar ya kata ka jing tau, la pelong hapo ka jing thala, dala ka monhi,
Henry da uta ubalapin hapo yakang. Haga jinkermen ba on pelat no yakata ka jing tau hi. Ru na kata ka jing long merau. Hapo kata ka jing pin pot. Sya ka jing lat lut ka buram kita kikun. Hang ni ngiyo iya ka jing batay ka jong apostol Paul. Sapang kata ka jing Bathymmai. Yakata ka bangi ong ka physical creation. Lani kata ka jing tau yakabau blay. Ulat tau. Haka ngin sepuli kam sedih na ka meningkong blay. Ulat tau yakata ka jogani ka pertain haka rukam ka babhabat ka ba itenam. Henry don kam yakaban pin thmai pat yakata. Tien ke jong blay ka ong namar bakata ka jing tau kala pinlong hapo ka jing talang. Dala ka jong ka mon hi Henry da uta ubala pin hapo yaka. Don kam ban pin thmai yakata ka jing tau barok away. Kanum day ban long kum ni ko makalong wat hadok mentaru namar bakala pin hapo yalade hapo jong ki jing tala jong ka pam.